Kublai shiboni pi bar khoi ki baju kushani ngana ka posha ka porte ublai nok rekat bat pi ung ku doi pi baro te ka ega message ka bangadon ban phas pi ka long kane dangang ni singi ngai ibon ba ki content creator ki bapenon kam ya ka katen ka jonga ya ka ega bangale kum ka content jongki kum ka original content ka jongki ya po channel ka jongki te ka jingkir pat jonga ka long kumne dia ki stories ya ki reels jonga na po Instagram ya ki egi bangla pio ya WhatsApp status jonga ka bang bu kitu badan number yang please what use ya kitu kum ka content ka jongpi what nom re-upload ha ki channel ka jongpi but ya ka egi bangila ni shu ko shan bi chi sut kata ka long namba ki shares di like and subscribe ki jongpi ngara songu tang kata la biang ngala songu and sakaway kitu content creator ki babon what create lifestyle yawan job so clip ngam ko nomor balai nga ngayarangkat bat phi bat barok lang hero ngam de celeb ngam de uru banong ba I'm not an actor kata ka de jing sha ngam de uru celeb utawa pinong local celeb ngadi tang norway ubarit uba PS utana ek suru jonga na po ko tang kom ta hai ne kaling jonga te sungu ba what re upload ya ka content ka jonga lani ya content jong jong noru kumno ngi krisan prakasi ada ngitu ya ka bagi tristo Imburom ya ke bagi tristo te pin krisan dakan ti ka badai ya krisan ngi ro ha ka rukom ka badai